Ngut ki Shipai jong ke Indian Air Force kila Khlad no haka steps ngi balang na kajing hap no ka jet ka bakerteng ka jaga trainer aircraft hajan churu ha Rajasthan. Kani ka jet ka hap ha ka po badangle e ka training ka baman ka sngi jong ki Shipai Air Force but Ngut ki Shipai kila Khlad no but om shem don kanu ka jing julor ki jaka jong ki pajba. Ka Indian Air Force kelapan pau ke jing ngausi ka bajur na ka benta ka jing duno ka jing im jong kini ki Ngut ki Shipai pat kila pharo e ka jing ngaulam sha ki long ying jong ki pulit ka Rajasthan kila ong bakane ka jing ja kala ja ha ka porchi arpusan no phaisngi bat kane ka jet kala hap ha ka jakarap ha ka shnong bahanoda ong u station house officer jong ka Rajal Desert. Hadin katuk nepor bahap ka jet ki traishnong kila mare marmar ban lek ban ajing yaram Henry kila lap bakane ka jet kila inglut plan. Nakaliang ulat jong ka Rajasthan uhari bha bagade bat menteri rang badu ubha jalar Sharma kila penpau ka jing ngausi bat kapha sha ka jing ngaulam halor kane ka jing ja.